Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di ka sandi jana kimat bakongsan jong ka khubor. Ka National Testing Agency kan penbun susu iki center ila examen na ka benta ka examen JEE mains bat ka NEET UG kiban long ha ubnai banwan. Tmu pendrong kam pulit susu ya ki kinthai ha Meghalaya ban la te la kam ki kam sniu persha iki kinthai ki khna ka banang yai kiu ha ka jela. Mensaw sangut ki pulit SF10 ha ka jing sha ther mau bat petrol bomb ha ki riu runar. Ki khubor ki babnia. Ka National Testing Agency NTA kelanang penbun susu ye ki center le examen na benta ki examen JEE mains bat NEET UG. Ki bela bu ban penlong na du si tarik unai lur hadu kan riu tarik ju unai lur kat baya ka examen NEET UG on penlong ha ka khatlai tarik unai lur. Kanang ban penbiang ye ki kendon ke jing penia jengai iwe ni iwe na kadau COVID-19 la penbun susu ye ki jakale examen na ka sans pa nyopo syakan rius pa riu tli na ka benta ka examen JEE mains but na ka 8,000 sans pa saupun riu tli syaka lai hajar pras pa sauplai tli na ka benta ka examen NEET UG 8,000 arpo. Lapan miru igijing betha ya barok kinong ile examen halor ki kendon ki bedi ban le bat ki bamde ban le khnang ba kajinge jinga iwe ni iwe kan long hakar kom ko badai menteri katna district council affairs jong sarkar Meghalaya uba hamlet son doling nang singi ula pentip bana kada ko klam COVID-19 ka sarkar jila katmu ban penjelan shu ya kasamay trikam jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC Sandru Bnai. Unang menteri uloong bakatna District Council Affairs kan penkre ya ka cabinet memo kabalong ka dorkhas ban pa siya ka dorbar cabinet na kabanta ban pa ni kajing menjur na ka sarkar ban penjelan syu ya kasamay trikam jong ka GHADC kabaka sarkar kanwan ra ha ka dorbar ban yatay. Uba hamlet layathu ba ka sarkar Meghalaya kham haswa kalatmu ban penlong ka election jit nong mi khmat sya ka GHADC ha ubnai risau handai na kadaw ka klam COVID-19 ki jingnong jingman kila haban kala ha ka bede ba gani ka benta kila don ru ka tu ka ni ki MDC jong ka GHADC ki barle ye kundu yo menteri ramba Konrad Sangma ban kerpat ba un penjelan shwa ya ka por ban penlong election ha GHADC ka kanhun lum jingkhen ye ki jingjulor na ka jingsle jong sarkar India kala let ban khat penlong ye ka jingelang bat ki tna trikam ba pher jong sarkar Assam ha Guwahati nin ka sngi ki tulong khubor ki thu ba ka kanhun ka ban ringot ki khat kan selet keleng ki jela ngan ong biang ka tu ka kanhun ka ba ringot ki khat kan selet shakleng jong ka jela Assam ha ki ni ki khindiat sngi ki banwan ban lum jingkhen ki jingjulor ha ki district ki bala shakta ha ka jingsle ka jingsle ka la wan lun shop laisin laiwat dangshen kalakta ye bun lak ngut ki pai ba meta usnam ha Assam ka sarkar Assam kala pha ye ka kai phot lum jingkhen ye ki jingjulor na ka jingsle ka bampat dabnya pura sha ka sarkar pdeng bar kala pan jingera 8,000 lais paklur tengka banyo buria ya kabai luksan haki jing julor na kani ke bor mariang katanat meteorological kala yathu ba kandon ke jing ther la ba ha kathan jong kapang mingi kapang satay bat kapang pedeng jokeri India haki ni kisan sngi banwan kay thu ru ba ke eryong ke banwan na kapang satay jong ke duria ba Bay of Bengal kala banyat sa kapang setngi bat syatay pang setngi ha kini kisan sngi katanat meteorological ka pentip ru ba kandon ka lele bat jingpom perthat bat ulap ba ubajur hakikat tu ni jaka hami Meghalaya ka tu ni jaka kin yo ma di uslap ubam da jur than e ha ki ka tu ni ki than jong ga jela ha kini ki khindiat sngi ki banwan kani ka khubor kawan supi na ka All India Radio Shillong. Sanmut ki pulit SF10 kentup ya usap inspektor kila mensaw nin kesngi hadian baki runar kila thermau bat petrol bomb ya ka kali baki syong ha ka than maulendep ha ka por baki wan phai ban senran ye ki trok kit jur ki bawan na snong lau mei kat kum gujing thu jung SP ka East Khasi la ong ba ka kunhun ju ki pulit na ka thanat lum ding jri kala let sha lau mei
hadian ba u video jong ka Shillong soyong ula kerpat ye kibor pulet ban ai ki jing pahra nakadaw bakadon ka jing yalang hapdeng ki seng jong kinong rep bani keren halor ki jing wan thiet jur jong ki kali ki bawan bar ya ki bamansa la penkit marmar sha civil hospital Shillong ha ka ba ki lahap bansa ban yo jing sumar kat ba ya laingut la pelat no hadian ba ki la yo ki jing sumar ka badan kam kerki ka jing toket ha ka ba idei ba kani jing ja kadang ya shaprang ban lap ki badan keti ka jing don jong ki bayo covid ha ngan ome ka tu ka jing don jong ki bayo e ka jing pang covid 19 ha Mizoram kala poi saka khandai spa ndri punyungut hadien ba sa khat sangut ki brio ki la pau ba ki la long positive na ka ni jing pang nin ka sngi la ong ka khubor ka bala penmi da katanat information and public relations jong ka Mizoram kini ki khat sangut ki kuntup yan riungut na Aizol district arngut na Serchip district bat mar laingut na Kolasip bat Mamit district kinong pang covid 19 ki berang don ha ka jing sa sumar ha Mizoram kilong san spa laingut kat ba ki bala kot na ka jing pang hadu menta kilong south spa nru sangut le thu ka khubor na katanat ka kot ka khya jong Mizoram kinong muna ki bala phates na Mizoram hadu menta kilong lai pusan hajar ar spa khat southly la ong su su katanat ka kot ka khya jong ka te ka jela sa sau kundai ngut ki brio ki la yo ya ka jingpang covid 19 hadien ki test ki bala penmi kai phot nin ka sngi ka bala kanti ki jingdon je ki brio ki barang hap ha ka jing sha sumar na ka ni jingpang sha ka shi hajar shi spa nre pu prangut kat kum ki khobor ki bala penmi na ka tanat ka kot ka khia jong ka jela Meghalaya na kini ki sau kundai ngut ki bala yo ye ka ni jingpang ha Meghalaya nin ka sngi lai pu arngut ki de na East Khasi district nyongut na West Garo Hills District bat iwe na Ripoy District sau fu arngut ki brio ki la kot nyen ka sngi bat kat hadu menta ki bala kot na kani ki jingpang baro kilong praspa nyup sangut bat ki bala yap na kani ki jingpang kilong prangut ha Assam ya kathan Barak Valley la penjari da ka jingkhang dam ka ba perking ba na ka daw ka jingkiu stat ha ki ba don ye ka jingpang covid 19 kenang ban la te la kami ki jing pur stat jong ni ki jing pang la ai hukum ya baro lai tili ki bor penya jong ki district disaster management jong ka Barak Valley bakin perking ya ki kendon khangdam kani ki jing khangdam ka bla sedang nin ke stem kan beteng hadu ka sautri nai lur ka Barak Valley kala sakhi ye shipo jarngut kinong pang covid 19 ha ka ba jan san hajar na ki kilakot wala kata ki beri ki bala yap na covid 19 ha Barak Valley kada do menta kiladon san phungut nakadaw ba ka jela Meghalaya kala sakhi ka jingnang kiu bampoi perkhat haki kam sniu persha ki kinthai ka sarkar Meghalaya ka don jingthmu ban thong kam shu shu ye ki pulit kinthai khanang ban la te la kam ya kani ka benta Menteri ki kam po ye jo ka jela uba lak men remboi ula pentip bagi kam seni persya ki kinthai bagi kena kala nang yai ki stat ha ka jela Meghalaya ula ong ru ba menta ki beri ki la shlur ban wan pentip sya ki bor jo ka an habadon kum kini ki jing sya tombor kum sya ki bor pulit ne sya ka women commission lani sya ka child rights commission uba remboi ula yethu bagi beri kim septing syu ban wan sakmat ban ajing tip ye ki jing ja haba gila tip syai ba ka jing itu jong iba syam lanat labu ri ka ba ka sarkar la hukum bade ban le kumta uni menteri ula ai jing ero ru ya ki kunhun sang pat ba ba ki Shillong ki thau ki bala sim ye ki sin jam ki beting e ki ban pendi kana ba kum kini ki kam sniu ki long ki bamla ban shu sha jam menteri ka tanat ka kot ki khia jong ka jela Meghalaya ngalong beng tu menteri jong katanat ka puli puthi jong ka sarkar Meghalaya ba la kemen rumboi ula pentip ba ka sarkar jela kala thawe ka task force ka balong ka kanhun trikam ka banwat bania asani bha halor ki kendon jong ka national education policy ka bala pentri kam dang senda ka sarkar peding bat kani ka kanhun kan ther bat mi bnia ya baro ki benta jong kani ka policy bat ki jing e ki ba ka sarkar Meghalaya kala ban man ha ka basdang pentri kam no ya kani ha ka jela ka to gani ka khubor lakot ka blawan shapina ka All India Radio Shillong